ku belaya pi baro ngadai marina kasinong trajo ngadai na lighter ban nga priang sobaya pi baro syakani ka channel jonga lighter roots kani ka video kadai sya pangki so apple nila ban syam bunjait bun kerteng bat bun kirong de kidon kirong bastem bajer ngam ba longrong pink rong sao bat rong petu endang adik thied kesimpur bahaya ngapitep bandek jiet namar ba bunjait palat ngam juken mau kino kiba thiang kino kiba bajew na kata kadau menta kasngi ngan pen yakhun yaki kenang mangandom laban kan mau kino kiba thiang kino kiba bajew kino kiba bang bat kino kibambang tokeng menta kasngi ngandai kanong pisar te ngasdang bat otshwa yaw nuso pi ready udon karong stem bat kasnap ru kajam malumala kumju ru hapo ngan syuan nuit lepaya ki baro kenang bangan mat yaki hadien yaki nepat latip kerteng kum ki fuji kidon kasnap kaba plib ha bat uso hapo ru ukam kandiat ban ot kini kide ki boskup pet kasnap jongki ka ikain bha bat ki irbende anda pet te ikumbakin ijaw bha uso hapo ru ulong hi khep shanie fitem kibria ku jingiakhun so apple bat kasnap de katba kinepat de na kadaw jong karong stem jongki balakot yaki golden kajingjam jong uso hapo ru kasyubyang bed umda ethan umda jam than ru uday uwei nakijait so apple banga juthiet mat kapor kajingjar ngam kita ki granny smith nga itnat bade ya kata kasnap batok briaw bali nda pet tang ya usnap te la ijaw phamo ue de khep ndanga ot ujan thap longkum usopho ngan samat kai hadien ulong kumnu ya kini ratip kum ki jonago red namar ba kisaw bha kasnap tangba ngan sabishar hadien utiang nam thiang ubun ba de ko umso pet la jaw sa hakakot kakerteng jong kini de Canada Grey bakilong rong butu imat nakatakadaw ki khot yaki ki Canada Grey ni usopat ujam pite wat ka snap ro ka jam hi tangba long bayasya syong hangne hadu bangan namat gala kadai ka kerteng bakhot ye yaki kisaw bat kidon ro ka jing tho line ka bai tanan halor ka snap jongki umdai ngatharai ilas ngus ir bah ban sya bishar namar badang don kiwei pat kiba saw snap kum maihi ka snap ka kham kandiat ban ot tangba hapo pat ujam uphu kum juru khambon umso khaddu kinong yakhun kiba shimbanta kidei ki pink lady la khot ye yaki kumta namar bakidon karong kaba pink ade ki bha pleng kita ki pink lady ban ot nganang mut bakin jam te tangba dei lei tang lada ki thiang bat ki bang kat ba kidang ap hangni ban sya bishar ngan penslur pencinganya ki da kabaya lek kai kenang bakinum sir oh kini ki kwai kliang jakai man tangba bat ngate kindum la ban le thok saya pet benia bha ken kidon kendai jor kinong shimbenta poi kidon la ki jong ki kerteng an la ki jong ki rong jong ki snap ki ba itena nangta ka jing jem kum juru la ka jong jaw jing thiang bat ka jynbam jingmat shua bangan bishar
ngai ku belaya baru kini kiso apel ki belaya treshitom bat shimpenta ha kane ke jingiakhun treshitom ha kanu ka rukom namar ba kila syaot bat kinta syabam hanga ngadai unong bishar bahok boh ngam ra ban yoi token ngan sedang nok ban bishar yaki hang no kidon oh ngalayo ue khâu ujau de ngan ai san point nhiều nia mentangan shim saya nong shim benta baar ngan mat no shua thiang hi ubang de ngan ai point prashiteng nakashpho mentapat ngan tare ban shim ya unong shim benta balai kasnep kajli ue ado andang adat udon pat kajing thiang kabalong ni ba yaw ni ngan ai frapoin nakashipho ngan bishar saya unong shim benta basaw udon kasnep ka barben da jaw than le da thiak than ru na katakadaw ngan ai hynrei point na kishiphaw uni ubasan pat kham jem thiang bat kham bang banya kito ki bangla det bam tie ngan ai kendai point na kishiphaw ujem tangba ujau dabang dengan ai hynrei point ngan bishar saya ubah nyo thiang bang hi tangba ukhame kan dia ngan ai pra point na kishipho uni pat unong shimbenta bapra ulong kumno mo ujem thiang malumala tangba dan jingmat ngan ai point nyu shiteng yu kermen ba dom pimbo yanga menta ngan mat ya unong shimbenta bakhadu ubakhandai usma bang thiang ujem ngan ai point kadu tu ngan ai no khandai points phi wow, latat ki kamat jong kata kanong bishar. Token, ngin pet iki points jong baro kini kinong shimbenta, ngin ya pet lang iwei pa iwei mo. I pink lady, iyo pra point. I Canada grey pat, iyo hynrei point. I gala, iyo pra point. Nangta, i Jona go red pra shiteng katba i Granny Smith pat iyo sun point golden iyo kendai point i Boskup iyo hynrei point i Fuji iyo kendai point but i Pireni pat iyo new point shiteng te kinong job hakane jingiakhun kidei Fuji but golden. Yay! Ubasaw but ubas dem. Pet kidan lakajong kajing itnat, lakajong kajing bang. Kidan katukat ni naki kiba jem, katukat ni kiba kham nilaru ban shem, babun naki kithiang, hynrei katukat ni kijew. Ti ya kini kiba jew, ngan shet penbang bat kasini. Nang bakinum ne no menta kasngi ngan shet ya tata ubadai jingbam French hakaba ka rukom shet ya ka compare na kiwei pan hakabangi pendon kamya ka base da khongpong token saya pet kaya kani ka rukom shet mo
hadian ba ngan adep ot lengkot ya uso apel mentapat ngan penklut ia kecini hadu bakan dasau ngan tep saya kamakon bala ot lengkot ngan king ba kenang bakan dup ya klek ba bat kecini nanda kala ba ngan tep saya uso apel dah kaba penbej bat sertap wei hadin wei oh ngalajan tap klep ngila ban beda snap dieng sia-sia ne da unat mek nanta ngantap no sipang ngatarai uso apel janga mentau la jam malumala menta kala dai kapor yang bangantap telup no daw ni ubes nang ta ngan shet apo ka oven kumba sipaw na katsan minute ay kat bangadang abba uni ngan ya tu ya pi ya ka wei ka khana kabaya day bat uni u apple pie ne u tart mo pitep kani ka rukom shet kami na ka wei ka khana jong arngot sipara kiba day na ka jait tata kini arngot kidon ka hotel la jong bat kadukan bamken te ha ka wei ka janmit labon ba kita kinang wan ba hakadukan jongki hado ba iwi na kisipara bade inong shet daklat ban siang shua daka base ne daw ata ha shua ban tap yo so apple hadian pat ba ila kan mau ba iklem pat siang ya ka base te ila shu shimut wat yo tu ata la shu lup no na jrong ka ba phla kalong ba kinong bam ki klem itu ne i pher bala shet ya uda khongpong te tad hadu menta ki brio ki ju peteng ban shet kumni pat la ai kerteng ya uni ujat jingbam da ka jat jong kini sipara tarte tata menta ulai lain no satang bangan pen kelap lup kadai kapur ka ba bhanak menta jonga ngin siapet kai mo ngan la dengan nom la wei ar lai tata uni kan yudi ta utat tata la ibang baham dei la dei setang kapor ban ot bat ban mat no yo wat la da udang klik bat mi ke jen hau ngan ot no wut pi ba ngan dup yo mat ke menta ngatharai filayatip uni kan utat tata ubang aju smat ban shet namar ba ubang ba shua ban bam ngan ong yala de bam sok bat ya phipat shong sok ngese kendopat la sham tayo bye bye